Women for Integrated Sustainable Empowerment kabaju khotling baka WISE ni wise kabade kawai na kikinhon kabla penyat deke reunion Congregation of Sisters of Our Lady of the Missions ban ajing syakri ban ajing kai yak kikinthai kala penkot no mentak sngi yak jing ajing kai ai kabasan sngi ha ka kamshat kamtio kabla tip kom ko fast food training pat yakani ka fast food training la ajing kai dak sister Judith Sharap RNDM Hakani ki jinga jingi kai ki don chi phomur ki bala sha pentipet ki bakan thop ki long kme ki bam don chu la ki kurem ki khna ki bala pep school no steng por pat ki bala wan ki long yeng ki bedok ringkar ki jingi senran lang da ki nongelam jong senju ki kinthai Catholic Chlong Archdiocese Sister Judith Sharap la itu bakani ki jing ai jingi kai yakini ki rikun thai kalong ko we ne ki lat ban yarap yaki ban sengkam sengjam yaladi da ka jing tmu ko bapha pat kila ban basa yak yeng kesem ling ba jong ki kinyo ru yak lat ban aikam ajam yala ki ba yeng asem ha jo ko pot ila kintu yaki wei pat ki kinthai ki bam don chu ulok bat ya ki khun samla ki bamla shu ban peteng yak jing puli pagide ban wan chakmat ban shim yak ni ka kabu rengkat ka wise nang baginyo yak lat ban sengkam lade kamtam be hakum kini ki por bakerdo kam Shushu nakaleng ki bala sha pentibet hakani ka kam shat kila ai khublei Sister Judith pat kumjuru Shushu nakaleng ki wei pat ki bala sha pentibet hakani ka kam shat kila ai khublei Sister Judith badru kila yethu ban nakani ka program kila la banyo jingtip shushu haka kam shat kam tiu bat kila banyo yaklat ban pinsmo ki wei pat ki parlok lor ka jingla jo ka wise ban yarab ki haka ban sengkam lade klam kanu ki jinglut haka por sha hikai mentangi le yakani ka Sili sikit mo, ni ayong pengsun, mo, kapal kemudian ada yang pengsun. Ini. Kita ngile ekeleka sili sikit mo. Namanya kadang kutu jeng brown jong kene ka musla ka bala dung te bas ing barun sun bas tiang ka bilang ni la kolong brown tu kendian ya pada kadang ka jong ka sma ubi ka sma bang jong ka sun ni entang item so ka jo Sementara pada ikat tahun itu, semakin johor, no, semakin johor. Terus ing, urunsun, barupiat kibala, do, tangba, nengkong sapkat urunsun, kambrau urunsun malamala, nanta pikat sa, piat sapkat baru, saking lang. Usi ngaber na ande amne na marchibit chwa bandra ade ngan saber ande amne itu ngaber na ande kene ka fast food training kene ka bangi site long barbor ba ka jing ka thong ba ka jing thu jo kene hi ka training ka fast food long banirap ya kini kilong kumi ka shabla not jinjar ki ba hapkit ikalong yi long samarway bane ki bom don kam don jam Markito ki ba belayang breu ne kena pamla di school show. Tingi pelong ya kan dia dak jeng temu. Ban pentebit ya ki ha karukom ban kindup la ban seng ya ka jong ka kam ka jam la sal sisi. Kum ko fast food ban ong no fast food the fast money ka step ki ka jeng miro. Tela dang iyo ban irap ki da ka bai kum ki jai training. Ta ka jeng tebit ka set ka tiu ha kini ki jai jeng bam ba hero fair. Te Lara kim yo ban tray bol si kan deru men mi step kan tray ru don mi ki jeng mi ka banya rapi ki ya ka ba pun yo ya ta ka kamai jak po na ka taki kon ki na nam taki kisem kane ka training la long kerpang menta sansi na ka benta ka wei ka batch tang si phomon msa pala nang ka maka ka wei ba khap ya ka jaka ka wei report kum kane Oh ya kan dekat organisasi telah seng nadus nem arahja. Kawais kedai ka registered NGO kabala sedang daki sister jang ko Maria ki remission. But
yakne ka registered NGO latip kum ka Women for Integrated Sustainable Empowerment. Naka thong jong ne ka organization i ka long bai ban yarap yaki kenthai ban ai yaki jing hikai ba phair adu awareness building hadu skills training hadu ban yarap iki shisha ha ka bakin la ban yang hala ki jok ki jat tingi kidauru yuki la kelenti na ka bakila ban yo iki baiseng baidang ani kumno ban wat kita ki la kelenti ha ka bakila ban sedang ban tre yaki kam ka baki angnot lembag ini training ki bela ayaki ni tingi pensulur be yaki mari wan training hi sene nila pensung thu yaki ya ka thong jong ka training bale ngi ai ku me ke training ba ngi la kan tu yaki ba nakwe ka por skwe ka por ci sen ba phila dab ka training pat ai ba ke training kan su long tang ban su yo chung tip ka sukut tang hala de hanrei ka ha ka ba phi ma phi hi nang kong chwa phin ai ka ta ka kam ka jam na ka bantai yala de simet da ka pasang yala ka jong ka kam nar kum juru da ka ba phi la ro hadien na bot la seban ai kam e ba ya masam la jong la ne ki para la ne ya ka sam hi ba ko wei te ndei ban kut tang ha la de bat ka long bet ha ka ba makiru kin ai ka jing tip ru sikiwe kiwe de ya spang ka training ken ya wer lang kiwe re kin ya tuk hanala mi ka ta ka jing mentoy ba makikilayo bat bakin penslur kiwe ru ban wan bakim de ban sakut kum bakirawan hang ni re ki ban long ki breu ki bala yang ha ka jong kejap ki bala la ban kamai jakpo ban kanti ko yo ko kot jong yala de simet bat kini ki long kami ki bale ni ki yang isem ya kalong yang kalong sem ka jong ki jimentoy bangayo anang ni te kadan sibun away kadai ba kani ka fast food ngawan menta te kadai ba stuna ni naladie ning kong ka jingshan mangan te jimentoy badai nga kadai ba la ngawan kani ka jingsha kai kini yang jing tumo bangan sing ka jong ka kam an pindak pinbang hiya sa jingsha training banga kami lenti te long bangan kam tip kam bahang namar ba ho nginang bangin shed ma pero nginang ban shed ngang ladan pa kata ga jing stuna ban shed tamba la bangiwan pada kani jing sha hikai pada te shu kamyo ngi kamyo kan kambon ke jing tip ke jing sempang in kamnang telarangi pli la sha la sisngi la jong dukan telongin tip kan mungkin ngadan jing tmu bangan pli lada mendai tang ha dukan ro lada hayeng ro lau mangi mentagi fast food ki babon surok bayang gitu lada kumtar ulang adan ni kajing tmu la kumnu sin mangal awan ni kani jing kani ka training mental long bangadan jing tmu bangan seng la ka jong hi ka kam kan stage tingim la hi ban siu kaliang ni kajing baha jing i namar ba kajing hikai bangi yo na i te kalong shisha ka ban ai jing im na ka banta jing i ki kena samla ki ba nga ngade long kumir hang ni ki bun ki kena samla ru ki ba la sane kajing late school ka e kajing kuliah jing ki ma te ngidap da kajing sungu i sister ba i play gani galat ka free training ga bangi yo menta ki bom la ban siu ban ai la yo e kajing hikai menta bat na pedeng jungi hang ni kin sadan kin bun nganget ba baro hi ki bawan ha kani menta kin seng la ka jong ka kam ka jam bat bakin sa pen i kanya kajing baha jing i stajudet ma in kin pen menta kanya ga ba hikai ma i menta ngiwan menta hang ni yo lu i kajing hikai baro hang ni te kum ka mombati ka candle making ma te kidon gini ki training tinggal ajuan hi te kini ki art and craft ki bun ki training hang ni bi ai shibun jat ki bangam la ban yo te ka free ikle ikloi ban khot nam ta ki ba kwa te ngakwa hi ken bangan wan biang masih sebagai kwa ban ai cha baru ba kwa ban dai kini ka training nama arkat ni ka training ka dai ka ba ai jing men toi shibun na ka ban ta jongi ki long kami ki ba kwa ban nang ban set ai yang asem ka wei ka wei ru ka dai na ka banta ki long kami ki ba kwa ban yang hala ki jong ki jat ka wei ru na ka banta ki long kami ki ba kwa ban seng ya la ka jong ka dukan ka ba kindi ka ne na ka pa ki yo jing man toi na ka ni ka training jo ba ai is student but kham tam e na ka banta ki tu ki long kami ki ba ri ya ki kun ko ba ong na ka pareng mo ki ong single mother kiba kuat ban kiba pej hi ala ki jong ki khun ki ti kiba dan shu unang sumar jong ki manga rupo
nga kuat ban nang ban siap ban ti vai ngasem Nama kapor bangidan kini nang tu kapor bangidan kini International Women's Day celebrate akan nyok tarik na lah Demi invite the sister Judith to International Women's Day. Tidak pada wah kan International Women's Day. Sister Judith ông ini kan ông yang presiden yang senjok di kita katek selong archdiocese bah nungin wat yang kita kami lagi sama kalau anda privilege kita long sikit batuk wah long abang sio Manlay na kita kalau mau training, outfit training, yang sila kanaya banyak naumi lendo banyak lagi na lagi kalau kami sedang kami training nak kita joki nang tidak banyak lagi joki kita kami tambah ini kuat ya tentu juga ini kuat covid, wah tikila banyak yang lu Nanta balik terwa pada sagi yang beliau mana hidung ini kiap ini kita keban nong thamai dan keban nong song dan nong pentor nanta kini kalau nak pling kini kita kami anwat yang lakukan ini di po mama ini training long dapat ya ini kesunwan apa antop ya kesunwan atau kesuntu